Schwab angin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Hak rinsan ya tai pat ba bla penong nak seng samla lai mkra pelun minta ke sengi ke khandai terik urumpang hak balawan banya shiminta de ki kertong jang ke East Shillong constituency ki bukan thop yo kertong na ke Congress uba Manuel Badwa na ke TMC uba Ajoy Nongrum na ke VPP uba Avner Pariat na ke PDF uba Phira Rani bat kertong ke KM ke kong wan penhun Kharsen Tio bat arut ki kertong di baklam la ban poi sha ke jing ya tai nya kilong uba One kid Bob Poshna nakaseng BJP bakakong amperin lingdo nakaseng NPP. Hakte ki jinga tanya ki kitong ki belawan banya shiminta ki lasay laki jong ki nyabat pensyaya laki jong ki matrikam hamat pat ba belawan ban sakhi ya kate ki jinga lang. Kisuye wan bat ke tu tang spora por ne ki lai ja bang. Tega corruption free Meghalaya ka dikaway ka thong ka bangi kwa. Hado ka ta namangi i baka corruption ladangi mueng hidai mento era bandon kini ki rongpong. Mdon jing mento era bangin nang tay ki building ki surok ki nang prabet ki jingking ki dom ki sanang kalembet ki jingking ki sanang prabet ka corruption ni di banweng bat ki bun ki bre ki ong kata kata ki ka ba pisu pos niu ngong em ngila baro ki bre ki kwa ya kata tangba ki sngo madon marweken tama parlog menta ngingi wan na ka VPP ngi ong pipem don marway ngenya pen urlong gi jing tmu jong pi bangin yo ya ka senchar kadar bakoi hapong ngi krenru ya ka clean politics ngi deben krenru what ya ka campaign funding ya ka political party funding katam judan manu bakran na ka campaign jongahi simetru nga penlong ya ka crowdfunding ngasim pisana pa ki bon na pi ki balaya no senyang senga but lingba ka tu ka komle ngalaban pinsay sa pigi pajba nei kawan kapisa manuba ay kumnong ipentray kam kata ka ka way hapartiru nginsa ay audit susu ngila ay tu sisen pag ngilum ki donation hasmet badmenta nginsa nang yat sa kamat lo kata nama kata kade ka way kinti ka bakong san kabang ngingim de ban klat mengimla ban mudur baka dikitangka jadu ka magic baka bisa ka suwan ha bank account ki political party dan manura manu baai bad nakiwan ha gabor kin sa kharwaj bait na makatang imla ban weng ya ka bam sap ha Meghalaya kabang impatla ban pensay na ikaw ka pisa sakaway banga kwa ban pensay imat ibaar ngingi kwa ka strong and decisive leadership pilai ki leader jungi bangarung atmu banlong kumtahi mengakwa banlong strong leader ngamkwa bandai ubreu bersuan tangne sipor taman dalapa yang tawan dan bodlo mansulong komiti jeli ngidon kam igibreu ki nong yakun ngilai I menta bagi leaders jong VPP ru ki digibreu bekun pila ban kentho bun bagi ke nei pemla banong kimdei ki balong fearless ki baslur kiri ki brio ki bedon bodlum kata ka strong decisive leadership ni don kam nama ladang ngilap kinu inu ki kam babakla ngihap ban penben ngimla ban su paino sakawai kaliang te kita kiri ki artli ki benta bangin dia kran chusus pangka manifesto ngatrai ba kermen ngatrai ngim papoi sakata ka benta dai sipangka manifesto am kini ketika namar ka vision ka jingi jingai banyo ibon ya kinong ile election ngibo ya kathang pla pisa ya baro kentup utap udap hadu kiba ya pelong ya ke sarkar pandaladap ke election kanik ki kalong kanong rim ukhasi berim ka pop kasang ka syong halon jong baro kiba kner ya ke pisa ka pamhok titu kentu syarum syaneng banim sengi ban kamai ya kahok ngam jui ba uweng nong mikmat unle ban penne ne pensa ya kilong din kumba ki khasi men barim kile ban te circular da ka babu ya kilau kentang haka juban hok ban thau ya kahok haka shikentin da ka ba pensyong sbai pensyong blai
ya ke juban. Kentu ya bro ngilayot ya trempet ngot ya ke jing'e babun rukom kibawan ten shop ya ke jaj benriu haki rukom baper kilat jing'e da kim shong haka spa kapo henre haka tup jing start ngidon kam haman lau briu lem kumta umulong susutham unum tho ye kini ki kentin baro briu bestat manobala banlen lada kample kalat kumno lai pankren ki jing'e akini ki sngi ba menta kilong ki kam ke jingminot ban tresitom kawan ra ye kilat ban lenti herai ke jingjai tu ke imsuk kawan lam ye ke jing'e bad ding pengkiang ha ke jingim jongi ki briu basong hapne ulum silong ki de ban kam pinjana ye lade ha ke perkhat perdan kumnung ilong ke thmei kalawai jong ka yo ka kot bad banya thir sani ke ki thmei song sbai song blei ban pan kerpat no blei ya kinu ki an ban telakam yangi banwara sa sisin ke jing start bakan banela ha ke jingim bangi im hok im sot ya ka bangin yo ibat ya ka sinshal ka khadar ka bakhuai la sedang banbu da ka seng samla laim kra pulun bat ka jingwan ni shimbenta ka jongphi ki nong shong shnong kalanang tintiaw yaw ni mau jam halot bat ngangai scam ba yaw ni mau jam baro ki nong shong shnong kin ye shimbenta ba phinang tintiaw bat kham shalor hadu ba kanika constituency ka jongi kan long ka wei ka model constituency ka ban pini ya kata ka corruption free constituency mga ikong wan penhun kharsan tiyaw iban yakun kum ka kertong shimat na kani ka constituency but ngami khmadru ya ka kam kum ka platform phila aban sgau thami tharai namar bangong ngami khmat ya ka kam balai badeng ha ban yakun kum ka kertong shimat ka kam kadang dai tang ka political platform ya ka bahadu mentang ngimpat ya sngau kirki bangin ya register kum ka party namar ha ka jing sngau thu ka jongi ngisngau ba kalong ka badon kam ha ba ma phi kum ki pai ba nong song snong phintip khambnia ya kita ki concept ya kita ki ideology ya kita ki matrai kam ki ba ka kam ka wanra shakmat but ningai tiru baladang ngim yo ai kata kejing priang na kaliang kejong phi kan mentoi ayu ini bagi gini ya chakmat henrai dan kam ya phi ningkong kum ki pai ba nong song snong ba phin priang ya kita kiru kom perkhat ki bathamai ki ba lese ka kam kum ka platform kawanra ngangai scam ha ka di ka por Ini kisi ke banwan kindan ki volunteers ki jonga ki banwan penpoi ki vision document ki jonga ke banlong ki mat rekam ki jonga ngasimru ya kini galat bangan pan maaf na iwei pa iwei inong song snong jong ke snong laim kra ba dan ki kep Bangabio bandrong hangla ki tliu hi ki jongpi Henry pi dan bet ha ka ben sem ha ka dodot ka jonga ka por ka de ka bala lengkot palat bangan rong haman ki tliu liem to ma benga na benta kata ka jing bam yo kendo ipi Hejrong ko holding the hejrong batho worried about healthcare facilities ya pelang kapatid to na po BJP tengah sukan mau hakapor covid ngatrai ka sensar ke BJP yang ni hakatu por ngi long warit sisa namar tak sudan bapang covid kabel lahe nela ni kilong yang long semdu kedan kijik sitom ke bejur henrai bangan sedang kita kirukom ban omban keren sepang jonga abat sepang ke parti jonga ngi de ban keli swa kijing keli ki bon palat nganum keli than sipon ngan keli syatang kowe kijing keli baki om ki brio baka parti kongres mentam don brio syu
PC pilih untuk mengkrusum. Orang ke parti kongres mentah kelat nang klan. Namar babar okhat kisopun lahablut, kislapun lahablut, udiang sisir balahab kita, umi biang lagi betumai. Unmi bha berunang so bha kasne mabanwan lay. Kejeng keli berkebelong. Namar bangi dia bersutho. Ke sarkar mentah apa ke sarkar kini kini asnam kale iyu na mentah jungi. Ke covid kari away, ke kasino kari ke baar. Ki ele banwan ra ta ke cakak halai, hapo Meghalaya jungi ha ka por bingi don kam ke hospital. Super khat phi ke jumut super khat jigi ibrio ka long kumno. Ka balai ka long ka border issue, ka bagi uang konrad ka ke give and take. Hang dia pilang kata apa mengelit nutrisian bakal i di khmat la jong. Ngi give away ka we ka lek ka bahe bha ka produce do ha. Bat ngi take pat iwe kentai ibarit ha. Ibarit tang i cakalum jiktap jong ki asmis. Bagi mla bele iru. Kum kita hijat jeli jong ka sensar khadar bentak. Ngi de pet ya ka constituency la jong tanah ya kren tak phang ka state. Ong yang hakini ki khatsan arpus na mata ka development EU phila UI hang ne constituency. Ka virana ka lien ka standard tang ka kerteng. Slap san minit adab Ka sulok hang ne khmat jong ka KFC bi internet ka restoran benda cross lap ka tiang sha phasi hu wayar. Pindalit setiap sekembang senang remau, habau giano, damit, upai uyat nat pedang ke footpath iju besen. Perkat pi kita memberi kinya yang tu lada ki ur kan jayu. Kita ki jengkeli balai ngam not tang keli, ngidai ban keli. Bat buan ki jengkeli ki pedang buan. Ke investment ni yung ilayo ang ni. Ke invest ke ban ke peningkong ya kani mentah baki ong ke beri ke smart city project. Ki yasna ke yang kata ke beling ke bahe, hendak kenala ke don. Lasai kat nang he katu beling kat nang kiu katu kayo, which is very good. Kabahaya ni. Hendak he kata kanala. Kata ka sinsar khadar jungi mata bam UI sejengai. UI tang ini khmat juti la jong. Ya betang hapo bi indiat inside. Nak kata ka daw pini ka lain mukhra mata ka poi hakani ka klibat. Ba pinda pet kam ikop show ba kadai kata ka education hub. Kadai kata ka most prominent locality in the entire city. Come down show kata. Kata daw ang ifi ka vision jongi ngi di banya pet bah. But ka vision jonga da pisu ekran ni kata. Kam dai na mata kata ka manifesto jong ka parti ngai ekran sipang manifesto jong la jong. First and foremost ong ka unemployment ke jingdo kam jo kena. But ban pen kuja ka unemployment ngi di ban kenma baka ngi di ban wan ra swabyang ya kata ka education hub. Kani kadai ka education hub jong ka state barogaway but ka jong ka north east barogaway hang ni ki school ki babhatam ki dan hang ni ban nga suklo bangaro nga de way ni ki student jo kita ki school ban nga kwa bagata ka education hub kanang ki khmat employment dan pha pinapet se ki drop out jong ki khna jong i hang ni to kumno ki khna ki num drop out tong ma phi la do men ula pas school pha ula pas MSc yo kam tu para long pama ngan betul yungan shop school tu pha bi shong bi heyeng am kam don shu ta jing man toy gi belai henai pina pe chia chrum chaneng kat jing bon ki khna jungi ki jong bagilong desperate bang kamai ki thir ka skuti men hagane kumno ki khang lenti wot ya kata skuti ho nyamla balong dependent kita pido baladang awan mangah ne ngala balong yu wei pu wei khna bakwa ban kamai kita ki jaj jing kamai ngin wanra mangi daka ap du balai ngin ap kita ki company bahe ban sna ka ban bam pisa maki ngin national di mangi ngila ka kam dai ka bae ka basuk hajulong kata ngi pe so ki utility services kan no khna so nang matri kam hadu mtam parla pinapet ba wada ki school kum ki senanthini hadu manta ke electric vehicles is the future 2035 every car will have 50% of vehicles can long electrified. Pinapit sinathini sadu mantaro dang penmi saka cost na engine kali. Ngada yakran mo padar tisian ngong sir. Mlade ka por bang hikai no tangki electrical engineer ban penmi show bangin long future ready. Kikirnga kan tamangide ban pen ilenti mangiken kum kijat benri kita. Akwa ban pentip sapi. Bayak penhon jang pi anak ki daw ki bamlak ya ngapan map ya ke jing bamla jonga banya don ringkat bat pi
akarin san ya tainya bapi ya khot yang menta kasi sipo tarik lempang police point parking lot ngalai kun lupa babon gikin hun adu atayo menchua ban pendap bon kikam menta kasi nakadaw kajing timit kapor ngamna syu ban pendap penpep ya kita ki program jonga bancu ban biang ya kajing sngau ka jonga ha kani kajing khot jong pi syakatai karin san nas pensai chapi bangla rung man la kitnum yeng bat ajubab ya kijing kli ki nong song snong haki arsnam lenter baladab hanga simet ngasngau ba kanong rim ya tai nia pai ba dan kam bat kam song nong rim na ka benta jonga kapala ya iwei pai wei ilong yeng ha baro kitong halai mkhrap kulun bat konsensi baro ka wei akit bok riang ya kaseng hakikam pente snong kiba ka persyang barabol ngakermen bapi bat kaseng pinung wo ne wit ya ka rai jonga kenmen bapi ban seng bakaseng pin ken mau ya ka jinge trei lang bat nga hakisnam baladab baro pin kesyan lem ya ka jing terwa kesyan kertong jonga sapi baro nuai lem na ka benta jonga batu kesyan lem yang lada pi ibit yang bat ngan yai beteng ya ki kam sakri jonga ya pi kinong song snong baro sia jangu ka baburam ya pi Dr. M. Amprin Lingdo candidate 16 East Shillong constituency ngai hubli yakini ki kertong ibla la ban poi hakani ka program kit bok kit wiang lang ya pi bro tu nang yai trei sitom ka jing job ka song apa na jrong bar pi ki pai ba hubli sibon